Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka annual sports meet Arajar Arpulai jong ka Mairang Presbyterian Higher Secondary School Mairang. Palapoy no siya kabakot matakas ngi ka Henry Trek Uyayong Arajar Arpulai. Hapadeng ka jing ing syangkun da ka jing simbenta siraham jong kena puli hagi jing yakop pair. Yakni kalampung balapulong Hamadan Football jong ka Senang Mairang Mission lawan menpenha pada do Reverend SL Nongrom u President ka Managing Committee jong ka Mairang Presbyterian Higher Secondary School u balong ru kumukongsan haka jing danangkar principal jong ka school uba comfort war ki pulit na ka Mairang Police Station ki bashimru ka benta ban judge ka March Pass bad ki bala shakhat snubha haka March Pass ka kardan ka baringkong la yora da ka Yellow House katbaya ka nam Best House Arja Apulai la yora da ka Blue House lapin isyong konsusyo ya ka program haka ni kasi da ka mass drill ka jing yakob imare hapadeng hinoy kay ki pass people bala samru ki kusnam siya ginong job haki jing yakob pair. Ka sport kalong kabudon kam haka jing jongi kum ki kena school. Ka sport ka agi jing sultanat yang kena school habangi dali school. Ka penki ya ka jing mod jing perkat jongi ki kena school. Om dia tang bangi wan school ban pulia tang ikat. Dai kadan kamru yang bangin exercise. Bangin yo ka jing kia. Ngilong ki bas smart pasti. Bangila ban pendap hok ikis jing pulia jongi ki school. Haka jing ka sport kadon ke por bangin syaram. Bat kadon ke por bangin yo ka jing job. Dia kom ki kena school, ide bandan ka spirit. Haka jing le ka sport. Om dia tang mingyo ka jing job. Ndai ingin penpai ka musim jong ka jing ya ka sport. Haka jing jong Haka digiski ki bangi Kalau ko badan kam mangin long ki ba tibet ka sport. Ka sport kan rap ka jing jong pi. Karial ka jong pi. Hadin ba pilalai ke sekolah ke Jogja. Kadang ke sekolah dia fi ke batang ke sport. Bila bandrong kam polis kemudian di polis lapis smart lapis kam klan ke jemare res jong pi bat pilok aktif ha. Dia kam bila bandio rom kam sarkar. Nata aga sarkar jong iru aga ri India jong iru dan kami diberi kepada ke sport ke cricket football begitu ke jadi sport. Kadang rap ye fi ya ka jing bat kalau we ke jong fi namar kata ya ka hang nga kentur ko we aka jing ke jing long kena school ide ban pedap hok ya ki kamram jong fi kum ki kena school gawe kalong mapin ko ngo ning kong ya ki kimi ki pa jong fi ki bala pa ya pi ban le school ba pinyo ka jing nang jista mi pa ki ang no di pi ba pinyo ka jing nang jista Nanta kawe pepin ko ngo yang kinoy ka be jong fi. Pendap hop yang ki kamram ha ka jempule ke jong fi. Long ge kena ki betip sngi. Long ge kena ki bako ngo. Long ge kena ki badan ke disiplin. Ladu ye hadu skol. Ki badan ke jeng ko ngo. Ing ye magi sngi ki ba ban kinoy ka be pen skol ban yalam ki kena skol. Namar kedisiplin tentang kahiyar no kajing jongi kum kena school. Tentang imburam syuk ino ikai tentang imburam ki pang tentang imburam ki bahaya asal. Dengan ong ye pi ke kepor. Ha ka de cruising jong ke sport, jong ke school ke jongi. Ke school jongi lasen ha ka balang. Kebudi jong ka de ka Mairang Presbyterian ke pek ke bajungo. Dia dapat pi ya akan tak lenti ke pensau bahagi ki pagi no kai bat ke school. Kadang iso ke buram jong ke persi gara kam tam ke buram ke jong blai. Nomor kata aga jing jong pi long ki ba minat ki pendap hok i kamram jong pi ha ka jing pule jong pi. Amde tang ba ni chu minit be tang kam ka ne tang kale sport pendap chu kamram jong ki ka pule putih. Ban pendap hok i kamram jong pi bagi ni kai kelapo ye fi. Ndrei pi de ban pendap hok i kita baro. Bat kom jo ban long ki ba step. I
minat ban pulih kot ban pulut ikabor ban hak ban keduk pinyo kai usok jang ka jing job ban ka jing keban ka burang ko benikong kalong kibi pa jong pi ki bekerjaan ko pulut ka spa ka fi namar kata to treshitom baka jing treshitom jong pi ka long usok jang ka jing keban ningkong ye kimi pa jong pi ya ka school ya ka vestry bat yang lawe jong ka jing em ke jong pi tin ke jong le kong ka jing sep ting neutral kalong ka jing sedang jong ka jing tip nomor kata ken mau nang kong bat pa shu play ba pibi na ying Malaysia school ba piwan na school ban bit na school Malaysia ying ken mau bat pa shu play ndre kita ki ba be kita ki ba mutlak kita ki ba nyokor ang ka tin jong play jing nyobenya ka jing star ban ka jing kai jong kita ye bhala jong pi dengan tentu ye pi ka hada ka dep hasni hadin jong ka sport bala penkut ka school ken mau ro ban minat ka jing pule jong pi ka jing em jong pi ka bamat ka ski ken mau ro ban long ki ba exercise ban yo ka jing kha ki met jong pi exercise ro ka jing mo jing perkat jong pi ba phila ba pendep hok ya ka jing pule jong pi bat kan long ka jing keban ya ka lawe ka jong pi ting ka jong pule ki kai bhai ka ne ong pan wa bat ti ta ubapan on ayo ipan ka e ka jing start Solomon kan mau pan ka jing start oblay bat oblay ai ka jing start o shisha terus long start shisha tingker pan ki ro kum ki kum ki hat baret kum ki kena school kan te ba sindang adu ki baret adu ki ba he pan ya ka jing star no play but IP wah ada li school klam pule tot resla kilaban pas semen ya wah ya pule minat ka pule jing tip ni dikala pem tu peli ini ka gam sutu ka de gam sutu ka tai bat ini ka kinya rap fi wah pada ba fi wah fin syam ya kata kajing star kata kajing pa jong pi ko wei pat tin jom la ka ong tiet bon sin ni tiet kajing khang i ka yeng ka sem jong ni piro ki kena school tiet kajing khang kajing duai tiet kajing khang oblay bat oblay on play de pi kala kita ki bapan on an bat kita ki bawa pen session bat kita ki batien on sapri nambar kata haga de jen bet kan tu ye pi ai ba kin long ki ba kan mau ni kong ya lo jong nang tha kum ki kon ki jong le na kur ku pi le na kasan bor pi ngeduai ba le na ka jing ko jing kha ni kong e pi kong ki class ko klem ka jing ko jing kha phimla ban pule ko klem ka jing ko jing kha phimla ban ile sport tumne ba phila ta briu ki ba kan ba kya kata ke jengker ku krap tam ke jong blay ke ji im jepi nama tangi duai bo blay na IP ke jingko jingkya ke beningkong lo spa ke beningkong hada jing im ke jongi ada krap ke jingko jingkya kam dan doar ke jing im jongi la pio ka spa la pio ka pheo la don lut ki ke baro badan ke jing pang stam om don jingko doar om don jesobhat ndeka jingko jingkya bo blay IP kalau ke spa ke bokor rotam namar kata penan kami ya kisap kita len bawa blame IP oh dan na plan jopi ki kena kam sta dan na plan jopi ki bacu peden dan na plan jopi ki ba kamduna ndai ya minat etrechitam blame om ngayaram ya kita ki bayaram ya lede The commander is Mai Prang Panjab Marbenyang and the flag bearer is David Call Lingdo Mongnai. As the commander and Ilaridor Lingdo Mongli as the flag bearer.
The Red House, we have Vinyal Lingdo Molong as the placard holder, Wilbon Smith Watri as the commander, and Pirkhatlang Nongrang as the flag bearer. The Blue House, we have Dipjul Rintathyang as the placard holder, Amadeus Lingdo as the commander, and Safinia Lingdo Molong as the flag bearer.
girls, 100 meters, please come forward. Miss DK and all the other teachers. Thank you. Bansiudor Kharkrang, Dayariti Nong Siet, Ivan Rida Shishan Nong Rum, Riakor. The first prize goes to Greenhouse. Lawan Pinpalang Warjri. Dapila Smotho from Red House. Under 18, the best athlete boys goes to Walam Kupar from Blue House. For the under 18 girls, the best athlete goes to Nerissa Nongrum from Yellow House. Ta ko push ko por khadu banga hap no yang deka flak jok school kum kadak bangi krus no ya kan deka annual sport meet jong ke school merang kesian merang persen higher school tak senam arajar arpulai dek por hap no flak kum kadak jik riam no jik krus no ya ke sport jok school akan ne kesingin trik jong rapel yang kesenam arajan arpulai.